paralok. Ha kaba nyngkong sa ban ai nguh ïa U Blei ha kaba sa shisien pat u la pynshem ïa ngi phi bad kumjuh ruh ïa ngi ki paidbah iwei pa iwei. Te kumba baroh ngi tip ba kane ka sngi ka dei kata ka sngi Independence Day lane kata ka sngi laitluid, bad baroh ki nongshong shnong kylleng sawdong ka ri ki lehkmen ïa kane ka sngi. Bad ka dei ruh kaba ngi ïoh ban lehkmen tang shisien ha ka shisnem. Te na ka liang ka jong ngi ngi la rai ba ngin shong thait noh ha ïing ban pynthanda ïa kata ka jingmut ka jingpyrkhat, hynrei kynsan kynsan pat ngi ïoh ïa kawei ka phone call ha kaba ngi hap pat ban leit mareh sha katei ka jaka, bad kaei kaba ngi lap, bad kaei kaba ngi shem. To sa bishar, sa peit ïa ma phi paidbah, bad ngim nang shuh ruh ban ong kumno kumno ruh, bad